Synjuk ki Rangbah Kur ka Bri u Hynñiewtrep ka pynlong ïa ka jingïalang kyrsiew Tip Kur Tip Kha Movement bad la pynkhreh ban pynlong ha kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia kiba dei hapoh ka iktiar jong ki dorbar thaw aiñ da la riti ha shi tyllup ka jylla, kynthup ïa ka Khasi Hills Autonomous District Council bad ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ka jingthmu kaba kongsan ka long ban teh song ïa ki kur baroh da kaba pynskhem lyngba ki seng bad dorbar kur jong man la kawei pa kawei ka kur. La sdang ïa kane ka jingïalang kyrsiew ha Smit naduh mynta ka sngi ka 1 tarik u Nailar 2026, ha kaba la pynïaid da u Bah R L Kharpran, Khlieh Rangbah, bad la ïoh ka jingkren na ki riewtbit na ka jaitbynriew kum ka Kong Doctor Bakhiahmon Rynjah, Bah Khro L Pariat, Waheh Duh Dorbar ki Waheh Kur Ri Jaiñtia, Bah Raphael Warjri, Saiñ Pynïar Lumlang, Bah R L Blah, Sangot, Bah Robert June Kharjahrin, Nongkynpham Aiñ jong ka Synjuk ki Rangbah Kur, bad na u Bah Doctor Marco Mitri, u Shongknor Mawlai Town Dorbar, bad u riewtbit ba lap dien ïa ki dak ki shin jong u Lum Sohpetbneng bad ka jingwan shong shnong nyngkong eh jong ki paidbynriew Khasi naduh mynnor. La pynphuh pynphieng ïa ka jingïalang kyrsiew da u Doctor K M Syiem, Syiem Khynnah Hima Nongkhlaw, bad u Khlieh Rangbah jong ka Synjuk ki Hima Khasi. Jan baroh ki nongkren ki la kynthoh ba ka jaitbynriew ka la pahuh ha ki jingkylla kiba phaloh bad kiba lah ban kyrtoh lyndet ïa la ka imlang sahlang ba yn pyntroiñ bad pynswai ïa ka rngiew jong ka jaitbynriew lada ym phikir naba sdang. Ka la don ka jingleh lap lah ban tamti bad mushlia ïa ki riti dustur tynrai ha kiba bun ki liang da ki riew shimet, ki kynhun bad wat da ka iktiar synshar kaba dei ban sumar bad ïada ïa la ki riti dustur tynrai, khamtam ïa ki lai tylli ki snap tynrai jong ka jaitbynriew, kata ka khyndew, ka ktien bad ka kur. Namar don na pdeng jong ngi kiba la ïaleh bakla bad ki khun kiba mih nangta ki ba hana. Ba la ïoh ki khun ka long ka dei kawei ka dei ka roh, kawei ka dei ka ri, kawei ka dei ka ïoh. Mawroh, mawri, mawïong, balei ba ka ïoh wei ka dei ka maw. Ki khun mawroh, ki khun ka maw ïa ka roh. Mawri, ki khun ka maw ïa ka ri. Bad mawïong, ki khun ka maw ïa ka ïong. Ka don ka roh, ka ri, ka ïong. Bad ka im ïa ka kyrteng jong ka ïong wei, ki ai mawroh, mawri, mawïong. Kita ruh phi ban ïa poi kha nga ïohi. Ki don kiba ïa poi kha ki mawroh, mawri. Nga ïohi don ki jong ki khmat ha ka pateng jong nga hi. Nga ïohi kiba ïa poi kha ki mawri bad ki mawïong. Ki khun kiba mih nangta kiba lada ki don saw ngut ki khun, tang kawei kaba biang lai ngut kiba arna suda, kiba la phah sha skul ki ki sha tnum shri. La mynta ki phah ba leit sumtu, leit snieh da ka ktien u sniang. Ym ïa pei shuh la don ba mut ba pyrkhat balei ba la shong sam. La jakhlia ka snam, haba la jakhlia ka snam, wanrah shibun kiei kiei kiba sngewtynnat. Namar nga dei kren ruh. Sa kawei ba ka dei ka tip kha, namar ha kawei ka tip kur, lada ki dang ïa mih na ka ïa wei da lei lei ruh bit ban ïa poi kha. Shisien ba long bom bit, bom bit. Na ka daw shuwa shong kha shong man. Ha ka jaitbynriew jong ngi ki don ka jingïakynduh lang jong ki arliang kur ban lait na ka sang thymmai. Kata ka dei ka poi don burom, sah don burom jong u khun Khasi Khara. Ha ka dei ba ka tip kha pat. Ngi don lai jong kha, kha ngi kheiñ na ka liang i pa, bad kur ngi kheiñ na ka liang i mei. Kaba kheiñ na ka liang jong i mei ka kham khlaiñ, bad ka kham rben. Namar ka ong ka ktien, blood is thicker than water. Ka snam ka kham rben ban ïa ka um. Ka um lada phi ñiah na ka syndep, lada ka jaw hangne dang suk ban pynphuid. Ka um lada phi kynther, lada ka jaw ha ka jingpynshah jong nga dang suk ban thiang. Shisien ba ka jaw ka snam ym lah ban pynphuid. Haba pdem ka um ban pynphuid ïa ka. Man da dei ki jaiñ sala lei ym suk ban pynphuid ïa ka thani. Te to kata kaba dei bad ka snam, wat science ong ba 99% ka dei na ka liang jong i mei, bad 1% lane 2% ka dei na ka liang jong i pa. Ïa lade ruh nga la, ba baroh shipara ngi don ïa ka snam jong i mei. Ba ïa la ba bun ki jat ki don ki tar, namar i pa jong nga i dei i dok mawplan. Te i pa i jong nga i dei u ruh ba ki la ïa don jingïadei bad ki bla. Ka dang i pa khynnah, i pa khynnah balei ba dang shu i pa i. Kata ka dei kha. Ba nga tip na ka liang jong i pa, na ka liang jong i pa i, ïa ki syiem ba dei i pa khynnah, nga dei i pa san, nga dei i kha, ba dei ba i para jong nga i dei Kombir Singh Syiem na ka Smit. Te na ka daw i baroh ba dei na ka liang i pa, i dei i ïa kha, ba kha ba. Lai pateng, ym don shuh ka san. Ka longïing nga sngew ba ngi lap ba kaba don tang ngi ki synran. Bun sien kam pura kam pura. Te mynta phi don hangne, mynta ka la ïaid kane ka tip kur tip kha movement. Ka la khie. Kan sa pynïoh ïa ka Bri Hynñiewtrep bad baroh kawei ka pyrthei. Khublei shibun ïa ka jingmyntoi ka jong phi. Te ngam pynjrong ei ka, ngan wer ïa ki jingïaid kyrteng jong baroh kiba don hangne kan shim ka por. Namar shim ka por da ong ba sa mynta. Te ka dorbar Ri Bhoi Kur Ri Jaiñtia la sdang ïa ka naduh u snem 2024. Hangtei ha shnong Ialong, dei ka Raid Ialong. Ha kata ka jingïalang la wan lang jong Bah Raphael, Bah Erwin, bad kiwei ki rangbah, na ka synjuk ki rangbah kur Bri Hynñiewtrep. Te hangta ngi ïa sdang ban lyngba ki rangbah kur, ki bheh kur jong ngi baroh, ngi la sdang ban sdang ïa kane ka dorbar ki bheh kur Jaiñtia. Te na kane ka shnong ka dei kaba ha kata ka sngi ka kynmaw ba ngi ki rangbah ki bheh kur nangtei ki ong ngin sdang mynta na ka Raid Ialong, ba phin tip naduh mynta, ka Raid Ialong ka dei kaba ki phareng, ki sipai phareng kata ka por ki wan pynduh pyndam ïa kata ka shad basti. Kaban ka shad basti ka mynta ban ïada ïa ka. Ngi sdang ïa kane ka dorbar ki bheh kur Jaiñtia, ka dei na ka Raid Ialong. Te naduh ngi sdang ïa kane, ngi ong ki rangbah bad ki longkmie baroh, ngi buh ba ha ka nongrim ngin leit ka dei kaba ong ngi ka bei kaba kha i kur i jait Naga. Ka bei ka kmie kaba kha kaba pun ba kha ka jait ka kur kan wan. Ha kata ka nongrim ngi leit ha man ki shnong, ha man ki elaka, ha man ki raid ban ïakren ïakhana na ka bynta kane ban ïasngewthuh ba ki longkmie ki longkmie kin ïeng rangbah kum ki khun la pyrthei, khun jong ki kmie. Te naduh mynta ha ka por ngi la ïaid lynti, te ngi ban wan hangne na ka liang ngi don ka Assistant Secretary jong ngi, ki rangbah ngi don 60 ngut bad ki longkmie na Jaiñtia. Kawei kaba ha nga ha shimet ngi wan mynta ka sngi. Nga kynmaw tang kawei ka jingïathuh ki rangbah mynshuwa ba la kane ka hima Khyrim ha kato ka por ka la don ka jingïakhun ka jingïada. Ka don kata ka jingïakhun ka ïamsa ka ïa. Hynrei naduh kata ka por ki ong kata ka shongkha shongman hapdeng na ka hima Khyrim bad ngi na Jaiñtia ka la don ka shongsa. Kam shah na trai kong ni. Hynrei kaei kaba jia ka hadien ka mih ka ba nangne na ka ïing sah u Paiem u ïoh kurim na ka shala. Te naduh hi kata balei wan shongkha sha Jaiñtia ka dei ba tharai ki don kane ka jutang ki la pynïeng. Ka wan noh ka shongsuh shongsa, ka wan noh kata ka jingïakhlaiñ ïa la ka riti ka dustur, ka jait ka shongkha. Te ban ym shim ïa ka por, nga shu kwah ban pynkynmaw ïa phi. Phai bad ngin kyrkiang dien ïa ka meeting kaba ngi dang shu dep long ha une u bnai ba la leit noh, ha ka 7 tarik jong u bnai Naitung jong kane ka snem. Haba ngi la ïasyrok lang baroh ar tylli ki organization ki jong ngi, ki seng ki jong ngi, kata ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong ka Bri Hynñiewtrep bad kumjuh ruh ka Synjuk ki Rangbah Kur ka Bri Hynñiewtrep. Da ka mynsiem kaba khia halor ki jingpynkylla, ki jingthmu ban pynkylla bad ban wanrah ïa ka rukom synshar khadar kaba kham pher lyngba ka District Council, kaba ngi baroh shi katta ngi kheiñ ba ka District Council la buh ha ka ktien nongwei ka dei custodian, ka nongpeit, ka nongkhmih, ka nongri, ka nongsumar ïa ka khyndew, ïa ka shyiap, ïa ka riti ka dustur ka jong ngi. jaitbynriew hapoh ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Bad la ngi phai sha ki snem kiba la leit noh, ha ki snem 2014-15, haba kum ka jaitbynriew ngi la ïatyngkhuh ïa ki jingeh bad ïa la ïatyngkhuh mawsiang jong u, haba uwei uba la bam kwar ha kwar U Blei u don shuh ha kane ka sla pyrthei, u Justice S R Sen ha kato ka por u la sliah ïa ka bor jong ki dorbar shnong. Bad dei ha kato ka por, lada ym dei ba don ka District Council ban kyrshan ïa ngi, ngin ym long kumne kumba ngi long ha kane ka por. Bad ka District Council ngim lah ban siew kylliang ïa ka ha ka jingbei pisa ka jong ka, haba ngi la poi sha Supreme Court bad ngi la ïoh ïa ka jingjop. Bad kumjuh ruh ngi la khmih lynti ba ka District Council kan long ka nongri, ka nongda, ka nongtieh, ka nongkyrshan bor ïa ki dorbar shnong, ïa ki dorbar kur. Hynrei kynsan kynsan, hadien ba ngi la ïoh ïa ki artylli ki Act, ba la ïoh ïa ki jingmynjur na u Lat jong ka jylla ha u snem 2024, kata ha ka 20 tarik jong September 2024, kata ka ba ki ong ka Elaka Amendment Act 2023 bad ka Lineage Act. Bad kine ki la ai bor bad pynkup bor ïa ki dorbar shnong. Hynrei ha kane ka amendment ba la wanrah mynta, ka proposed amendment ba la wanrah mynta bad kane ka la leit, ka don ha ka kti u Lat mynta, haba ïa ka paragraph 16 la weng noh na ka original Act kaba ngi la ïoh lyngba ka snem 2022, ha ka por ba ka jinglong Aiñ ka shap kaba ïatyngkhuh ha kine ki sngi kaba ka KHADC ka pynmih. Dei shibun marap, dei ba la wanrah ïa ban tip ïa ka jingshisha baroh kaba ka EC jong ka KHADC ka ïa ban smet ïa ka iktiar jong ka dorbar shnong. Te khyndiat shuwa ba Doctor Mitri sa ai ka jingkren, i Bah RMA i dei na ka por u spokesperson na ka ai ktien jong ka Synjuk ki Nongbahthur. Ha kajuh ka por u dei u General Secretary jong ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong jong ka Bri Hynñiewtrep. I la bat kum u Secretary la palat 14 snem. Te ha kane ka por ngi pdiang sngewbha ïa phi ki rangbah ki rangbah hadien bad kyrpang ïa u Syiem Khynnah jong ki Hima Nongthaw, i Doctor K M Syiem. Pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka lympung jong ka Tip Kur Tip Kha Movement. Bad ha kajuh ka por i Doctor K M Syiem u long Syiem Khynnah ki Hima Nongthaw, i dei u President jong ka Federation of Khasi States. I don bok ba don lem ngi ki por ma Syiem ha kane ka jingkynduh lang jong ngi ha kane ka por. Te ha kane ka por ngan ai ka por sha i Doctor Marco Mitri, u long Professor jong ka NEHU, ha kajuh ka por u President jong ka Mawlai Town Dorbar. Ngi don mynta ha ka jingïaid lynti ka Synjuk ki Rangbah Kur bad ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong. Ngi trei ryngkat ryngkat naduh kine ki bnai kiba dang. Bad nangne shakhmat ruh kan nang shyrkhei shuh shuh kine ki jingïaid kiba la batai ïa ki baroh. Nangne shisyndon ngan khot ïa i Doctor Marco Mitri, u kren shaphang ka stad science nongtrei ban. Khublei shibun ïa i Chairman jong ka Synjuk ki Rangbah Kur, ïa u kren shakhmat. Nga kren ïa ka jingkhuid jong ka snam ha ka jaitbynriew ka jong ngi Khasi Pnar. Tang san pateng ka mei don tnga ka dei ka kha. Ngi hap ban pla. Ngin kiew ïa ka purity jong ka snam, ngin kap ka jaitbynriew ïa ka purity jong ka snam. Te kaba ym lah, ngim lah ban thew. Ngi jied kumta te Shiteng na ka jaitbynriew Khasi Pnar ngi la shah leh. Hynrei kaei kata ka identity ka dei ban form ïa lade ka Khasi Pnar. Wat la ngi la shim ki, ngi dep shim na ka snam. Te kane ka jinglong ka jingman jong ngi ka jaitbynriew. Kum briew ba tih kham sha jngai bha ïa ka pateng jong ka jaitbynriew. Namar ba long ka tip lut shaphang ka jaitbynriew ha kaba ïadei bad ka jait. Hynrei ngi sngewthuh ba ka jingïaid lynti jong ngi ka jaitbynriew. Ngi long tang i dewïong long bynta hangne hapoh North East India. Te ba Khasi Pnar, Khasi Pnar, Hynñiewtrep ngi long tang dewïong long ha baroh ka North East India. Ha ka liang ka ktien bad ha ka liang ka snam. La ker kum ngi ki jaitbynriew kiba kren da kawei ka ktien, da kawei ka snam. Ba kine ki Garo, ki Naga, ki Mizo, ki Rabha, ki Bodo. Baroh kine ki wan na kajuh ka thymmei, ngi ngi wan na kajuh ka thymmei. Ngi ngi wan na South China, Upper Burma, ki ki wan na Tibet. Bad Naga bad Mizo. Te mynta ngi long tang i dewïong long hapdeng ka duriaw jong kita ki khot kiba kren ïa ka ktien kiba ka jong. Ha kajuh ka por mynta hangne, ha kita ki para doh, para snam, lehse kiba myndai kumno, kiba dei na kajuh ka ïew bei tynrai ba ngi tih hapoh South China, kiba don ha Vietnam ruh ki la long tang i dewïong long, kiba don ha Burma ruh ki long tang i dewïong long, kiba don ha Thailand ki long tang i dewïong long, kiba don ha Laos tang i dewïong long, baroh ngi la sdang jah. Ba la shim lut da ki briew ba kren ïa ka ktien Burma. Tang hapoh 200 snem mynshuwa, katkum ki map, linguistic map, ka paw ba ki dang dominate ïa ka North East India. Kim pat hiar kine, kine ki wan hiar kham hadien bha. Ngi la hiar kine la kham shuwa ïa ki. Kumba 3000 snem mynshuwa ki la poi hapoh North East. Kine ki poi kham hadien. Shuwa ban don ma ki ka North East, ka South East Asia, ka kum ka Laos, ka Burma, ka Thailand, baroh ki don da ki briew ba kren ïa ka ktien jong ngi. Kaba ngi tip mo, Kong Stimlet, ki ba kren ïa ka ktien Austro-Asiatic. Nangta ïa pat nangta, kawei ka kylla Mundari, poi na Central Asia, in Central India, kita ki ïoh ki ïa bas. Kiwei ba kren ka Mon-Khmer, ïa na South East Asia, ma ngi ba kren ïa ka ktien Khasi Khmut, ki poi na. Hynrei ka thymmei ka ïew bei ka ktien jong ngi dei na juh. Te mynta ngi la pra. Hynrei kaei kaba sngewtynnat ka long ba ha kane ka jingïakhih ba kine ki jaitbynriew kiwei ruh, ngi pyrshang ïa ka pynneh ïa ka identity lane ka kyrteng jong ka jaitbynriew. Bad lai jait ki trai ngi la pyrshang kumno ban pynneh ïa kata ka riti la jong, ïa kata ka ktien la jong, ïa kata ka jait ka khong la jong. Lymda kumta ngi la shah nguid lut. Bad lada ka long ba ngi long sah kumjuh, nga shu buh ïa ki 400 snem, lada ngi dang don, ngin shah nguid lut ïa ki trai. Nangta la wan u Karbi, nangta la wan u Garo, bad ngin sngewbha. Kumba long na ki para, ki Bakha, ki Kur ki jong ngi shapoh Vietnam, sha Laos, sha Burma, ngin ïa jah. Hynrei katba ngi dang ïa don ei, nga shu ong, katba ngi dang ïa don ei, la ithuh ïa ngi kiwei na kita ki tribe, kiwei na ki ri-lum, ba ngi la don hangne shuwa ïa baroh ki ri-lum kiba don hapoh East India. Ngi la ïaid, ngi la tawiar lut ïa ki ri-lum naduh North Cachar Hills, na shatai Dima Hasao, kyllaiñ ïa shaduh North East, North West jong Manipur, ka dei ka jaka ka jong u Ri Hynñiewtrep. Tang ba ngim nud ban kam mynta, namar la ong ba ka ri jong ngi ka dei na Rilang